Shnong Mawkyrwat kabahap ha ka Southwest Khasi Hills District kelayo ia ka Shnong pura haus Snem Khadc spa arposau but Mynta kala kynjoh syakashi spa Snem. Mynta ka sngi kalong ka jingsa kynmaw lyngba ka Jingrakhe ïaka jingdap shi spa Snem kabalong hapdeng ka jingphuh jingphieng na ka jingïalang kabla pynlong hapoh madan jong ka Balang Presbyterian Mawkyrwat. Uba Pyniaidsing Syiem, Chief Executive Member CEM ka Khadc hakani ka sngi ulalong kum ukongsan. Hakani ka Jingrakhe layo ya ka jingphuh ya kalama pat ka jingplie ya umaw sa nam jong ka Shnong ubalate hakador arlak tingka da uba Pyniaidsing Syiem kum ukongsan bat ka jingpelat ya ka Riti Treikam jong ka Shnong na Pa'iem Niandro Syiemiong usiem ka Hima Maharam kum usembut kongsan. Kum kadak jong ka Jingrakhe layo ru ya ka jing kiek pat ka jingphuh ya ka khana pateng jong ka Shnong Mawkyrwat ha kaba lasaki ru ya ka jingwan shimbenta lang jong uba karnes so shang MDC jong ka Mawkyrwat constituency kinthop ya ki mentri Shnong na ka Shnong Mawden rangthong jakrem domjerti rangmaw so khalam sakwang Penden sakwang bat kipat ba. Jong Shnong Mawkyrwat ya kaba nyo ban Plie kenika Pyrda hakmat jong kenika madan kum kadak ka jing plie ban sanam ya ka Shnong haka jingdap shispa Snem jong ka jingïalang jong ka Shnong hakani ka por dengan soban penpau di kemensa sisian pat yo ban Plie ya mau sa kynmaw jong ka Shnong hakani ka jingdap shispa Snem bless you. Sacrifice jong kynjoh ke jongi nadu menteri baningkong jong ni ke Shnong Mawkyrwat lasdang ban seng ya ke ni ke Shnong nadu Snem Khadc spa arkusau ikpa jong imarok nganget indai i menteri baningkong jong ke ni ke Shnong bat ngin kynmaw ya ka jinglen ladi jong kini kirang ba ban seng ya ke Shnong ban seng ya ke Shnong kalong tek kum baseng ya ke nunu ke business don kam ya ke investment don kam ban penlut ya ke por ke bor nadong sidong bat kanam long kum ni kum bakalong menta ladam day na kajing IT lut jong kini kirang ba bahaswa kilong keme kibla kershan kibalong kum kipaya kibas kem ya kita kirang ba hakitu ki Snem kiba mensywa bat kisamla let's say hatu kipor ban seng ke Shnong kibla tre shitom ban pynlong kumne kum bakalong menta bat umduna syu ya kasan riu hajar teli ki yeng hakani ka Shnong Mawkyrwat bat kini Shnong ba markhap bat kabangasu tenat hadu kata-kata ban tip syapang ke Shnong Mawkyrwat kabahap hapoh ka Hima Maharam kalong ka Shnong kabapau hadu kata-kata ka Shnong kabapau hakani ka spa Snem bamenta bunsin dan ka jingakren bakum ka jai beriu ka jongi ngiong bah hakini ki Snem bamenta hipor bamenta ngila sedang i bajai beriu kelahiar khamtam ya kata ka jing smart ka jing sting khamtam kata ka jing kiu haka khai ka pateng haka treikam lajong haka trei ka kta Henry ngaso banong baka Shnong Mawkyrwat kandi ka Shnong banlong nuksa ya ka jai benriu Khasi bat ya ka jelame kaliai barok kawai baling ong kumta nga kynmaw ka don kawai ka por ya ka bangalit ban inspection iki Shnong hapoh sor Shillong na ka benta ka development ka roy ka par ka don kata ka jingti surok lani ka jingti ya kini ki pipeline jong ka PHE hapoh sor Shillong ban penbiang ke umbam umdi kahap akan ka Shillong Greater Water Supply Scheme bat ayo ban yarap
iki bubun ki Shnong ha Shillong ban ïalang bat ki Khadc kam ban pek baka jing trei kan long kababiang kaba sultanat habang alai dang step riu shiteng nyau baje kita ki beriu ki batrei kata projek kelas sedang bantrei kaba penkendit ba Pa'iem Syiem kadai bangai i ba kita ki batrei ta kakam ki dei ki beriu ki jongi ki beriu la jong ki Khasi khara ki jongi babun baros kata ki projek babun la trei de ki dekhar banaba henrei hasor Shillong na kynmaw ita kawe projek la trei de ki Khasi khara ki jongi andang alek ban yakran ban ai khublei bat ki markhmat ngakeli ki pidei na Shnong ayu ki ong na Mawkyrwat kata ka ba pensuk kemen baki beriu ke jongi kim salia syu menteri kakam babun ba ki projek surok Mynta Plie kilas lanang ban syat rong lanang ban siang rong da ki beriu ke jongi ngidei ban sungsonong ya kata mdei ban kemit lenti bakari ke jongi kan kiu hasuin klem ka jing treishtom henrei ngaso ban ong ka Shnong Mawkyrwat dei hok ban pin celebrate kat kane ka sngi ka ban pensa kynmaw kamta makini ki Snem baru si Snem namta ka celebration jongphi but ka Shnong ka badon nam hadu kata-kata ki nongelap ki bapaw ki research scholars ki bapaw nang ni kathain Mawkyrwat menelapen kynmaw di long keme Reverend Dr. O.L. Snaitang ibangai itu bah ide ibriu batrei shitom lada kalong haka kam bakenjam mensiem kenjab lei baru wat haka tho katar kawat benya ngidon kam yakum kini kibriu bantai yaka jat bendeu bajungi bat habang atip syapang ka Mawkyrwat babun ba ki first class contractor kimi nang ni na po Shnong Mawkyrwat ngaso bade ban ai pi jing thap ti bo jing sedang ibarit nadu kasnem khat khandai spa apusau hadu Mynta kasnem al hajar apusau kasnong kala kynjoh si spa Snem kasnong Mawkyrwat kala nang he kala nang roy habarok kiliam hadu Mynta hakabaka kentup palat lai spa hapoh teli kilong ying bat nrapau tam kilong ying temporary kasnong kala nang roy haka jingphuh puthi bat lapan mi kiriu nang kiriu stat haki babun ba kiliang kapan mi ru yo wei uriu kraw hakari balayo jing itu kum uwei outstanding person kaspa Snem ka ba apel kata i Reverend Dr. O.L. Snaitang bala itu daka Biographical Center Cambridge University England hau Snem arhaja ti hadu Mynta ka Shnong Mawkyrwat ka don karupon paniat Shnong barenti hakar kom sensyal pat ba rengkat bat bun kita lat Treikam Shnong ban pek ïaka bahaka mayat ka Shnong kathau kan ni kalong ka history balengkot